Nomor lai sepak sapu. Lai sepak sapu. Ya roh you try. Hallelujah. Dan mari berulang lagi. Hallelujah. Rasyudraya cintamu. Hallelujah. Lagi satu yang kenut. Hallelujah. Haka katanguk pa pada kon pada mensem Bakhuid. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selog jong mensem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Kohan men ko para hau Jesus Christ hakane kasngi Paulus Bakhuid haga jing pulai ke badangkong uang yang pada pi ba phim long shu kinong wei phim long shu ki mander hanrei pilong ka wei ka yin ka sem bat ki ru khuj bat pilong ki khun ki jong ublei namar pi la shim banta ha ka ne ka yin ka sem ka jong ublei leng ba ki apostol leng ba ki nong ya thulupa bau Chris ulong uta unong umaudong jong kabalang Kohan men ko para mangi ngimlong shu kinong wei ngimlong shu ki mander hanre ngilong ki traish nong jong kahima beneng ki traish nong jong kabalang ki trai ki de ki kontrai jong oblei hanre mangi pat bonsen ngi phet na kane kaying kasem ka jong oblei ngi phet ngai na oblei hi dalade dein mata kadau menta kasngi habangi rakhe ya kasngi buram jong u Simon bat u Judas ki arngut ki apostol jong u Jisu ngi pusan yala ka jong ka jing em ngi ro ublei lakhot yangi banlong kinong bot ki jung u balong ki khon ki jung u balong ki breu ki jung u hato shisha mangi ngi yai nen em bat kaing ka sem ka jung blei hatong yai nen em balong ki khon ki jung blei ha ka jing em khoj ha ka jing soti ka jungi ya borok kita ki por ki ba ngila landet ya kane ke jing khot ya kane ke jing ai ke jung blai balong ki khon ke jungu balong kita ki trai snong lane kita ki trai ri jong ublai ha ka hima ke jungu lambar khoj bat ki apostol ke jungu to ken ngin pan map na blai knang ba manga ma phi ngilong kita ki breu ki ba khoj ki baru ki ba bidor ban trwa ya kane ke jing maya Daka jing kloy jingi ban kelak bamot ban ino ya kine kipop kisang ya jing embarem jingi to mentang yin pai shoblei da ka ngia duai lang rengkat ngapla hablei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da jing perkhat da ki tin da ki kam da jing leklet da jing le palat jonga da jing le palat jonga da jing le palat bakrawe jonga Namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabai sa kathe soti ya ke angel berkiru khoj badiapi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublai jungi ublai badan bor baro unis ne yingi badalama pagi pop jungi unyala mingi sha ka jung em bom chukut amen Go try to ease and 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 go Christo ease and go Christo ease and go Christo ease and
Kristo isene Ku try to isene Ku try to isene Ku try to isene Ku try to isene Wrong you play shot wrong But how can know jinsu How even real baro Radon yamon baba Iya yaro yamin inamani mane Iya kendan burong Panis yamin Go try go play simple Baro, Kukun Arweyuka, Kutray Jesus Christ. Mamula bradu blay, Bakit kipot letay, Tokyan kancing lepa, Tosya selayangi. Leitang mame bakut, Leitang mame utray. Mahaklitam Amin ko Jesus Christ Amin Maya Jinya long kaway Adu Bakhuid Nakabura mukha Amen Tong ini aduai Hakan ay Sngi iduay na kabanta ibardos sang riang ba idon hapadeng gajing panggajing sitom iduay bablay tracken radon ai ka jingta gajingu banyo biang ya gajing koy gajing khia kabapura hakaleng kamet bat kamansim iduay ru na kabanta baro kibru kibajar kerteng yalade kum Simon bat Judas balang ba gajing yasaj gajing ada jong kine ki arngut Kiru khoj madai ki apostol jong Jisu mamukiru kin laban IT yala ka jong ka jing em na ka banta ka jing it ka jing sikri yoblay Koblay me uba lingba ki apostol bala kerku me lahika yangi ban pediang ya ka kerteng jong me tos ngausen ban ai da ka jinga sailem jong kiru khoj usiman badu Judas ba kabalang kanyar klam sange da gajing roy jong kipaj ban reu kibange jahame da turai jing yu Jesu Christ kon jong me ubaim bad basan sha rengkat bad me ha gajing yalong ka wei jong man sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pele baningkong, kajing pele nagashiti Paulus Bakhuid shagi Kristan ha Ephesus. Ko para pimnong syo kinong way bat kiso sinong Henry pilong ki para try sinong lem bat kiriu khud. Bat kitkot chang kayeng kasem ublay. Ya kabalate halor kanong rim chang ki apostol bat kinong itu lupa. Ha kaba ukris Jisuhi ulong umaudong ha uba ulapin yaso lang yabaro ka way kajing tay. Pat kanang roy siya ka tempel Bakhuid ha utray. Ha ubaya biru latay lang ha kani ka tempel banlong. Kajaka siyong jong ublay ha umansin. Kakatin jong utray. Nagasam kat kandai ka namba Andrews pa kandai puwe. Kasam kat kandai ka namba Andrews pa kandai puwe. Balai tu pen ku jangan
Upai jangaun kongoya kaktin janga Upa jungaun di jauh Bat ngiwan syong badu Utrai dan ring Kajing pule na ka gospel Bakhuid Kaburam hame ko try Hakito gisngi Jisu lalakiu shalom manduai Bad ulapan lay baro habaduai Enda lami Senran jung Ya kibaul ay apostol Usimon yaw bal ay kerteng Petrus baru para bat Thomas ukon jung al bat Usimon yaw ba lasin ubasid ham Judas ukon jung Jacob bat Judas Iskariot uba lakalalong unong syed kela ti ulahyar naulum rengkat batki bad ulayeng hajaka madan lem bad bon ba kisen